ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Ministry of Education ka Sarkar India ha kasengi palai ka khatsau torek unai wieng arajar arpsau kala thung da ka komiti ka ba arngut kitkhot ban toket halor ka jingkeno badan ka jingpeniat bakla bat ka jing bamla ban peniat ya ki kam hapo ka skul ba North Eastern Hills University ya kanikarai la shim hadin ka jiakhi shathangan ba klemput sngi bala lam khamat dakat North Eastern Hills University Students Union bat bala kershan dakat Khasi Students Union Nehu Unit manta la shpau sngi kanthi ki badawa ban bueng mardor ya Vice Chancellor Professor PS Shukla ya Registrar Omkar Singh bat ya Deputy Registrar Amit Gupta. Katkum ka hukum la pentip bakani ka komiti ka kentup yo Professor DP Singh ubadai chairman jong ka UGC kum chairman jong ka komiti bat Professor Dilip Chandra Nath Vice Chancellor barim ka Assam University. La batha ya ka komiti ban toket halor ka jingkeno bat ban pha ya ka kaipot hapo khatsan sngi nadu bala penmi ya kani ka hukum ringkat bat ki jing a jingmot bokongsan na ka benta ban dopla ban penben ya ki kenrum kenram.